Kajing pule ya ke kitab Daniel, kawai hadin kawai kelenong, ni ai kublai bat ni piang ngubha ya pi baro, ha ka ketang Jesus Christ, sya ka channel Kasih Gospel Media. Kajing puli ke kitab Daniel, kawai hadin kawai kelenong, mentang leipoi sya kelenong kapasipo, kamat kabalai kalong. Kajing itu pau harut kawa. Daniel kelenong basipo kadekot kabenikong koong kumni. Hakasnem kabalai jong useros siem Persia kabathau hausnem sanspa laipong riu BC. Kindiat ngakwa benkran syapang uni usim Cyrus. Shispa sanposnem syaban kaya usim Cyrus unong itu lupa jong ublay uisia. Hakalanong kabasapusan kadukhat kabenkong ula debi tulpa syapang uni Cyrus. Uban penlaj uban ai ya kata kajing lailut. Lese ya kajaj benriu Israel. Kakitab Ezra kalanong kabenkong kadukhat kabenkong koong. Dihakasnem kabenkong jong Cyrus usim Persia kabathau ya usnem sanspa laipuknai BC. Kenang baon pendap ya kaktin utrai da kasyuntur Jeremiah. Kay kabangakwa man kdo bo Jeremiah u Ezra bat kiway kinong itulpa kidan kabanta kabakraw. Ha kajingi kran ha kajingi puli ya ka kitab u Daniel kamtam hak bayde bar usim Cyrus. Hoy Jeremiah kalanong baapsan kadukat bakatway. Ulada bitulpa u Jeremiah bakikun Israel kin syomraw ha ka Babylon kumbah nyopo teli kisnam. Hakalanong kabar pukundai kedekat kabasipo. Waitulupa ba andal apendap ya kataka nyopo teligisnem. Ublay unsawan jungo. Hoy unsaay kajing lailut. Ya kikun Israel. Kay kabalaja ba uniu Isra uong bat utho. Kumni kenang ba on pendap ya kaktin utrai da kasyentur u Jeremiah. Utrai ulapan ki ya kamasim Cyrus usim Persia. Kay kabalapan ki ya usim Cyrus. Ezra kalanong kabenkong kadekat kabaar bat kabalay. Ha kabaw usim Cyrus usim Persia udah keren yang dikintin bat udaong. Utray ublay kibeneng ula ay hanga ya kihima kapertay baro. Bat ula hukum yang bantay ya kaying jong u. Ha Jerusalem kabah hajuda bat ula airu ka jinglai lut ya kikun Israel pakin lekiu sya Jerusalem. Daniel pat uong kumni habakran syapang kani ka jing itu pau ka jong u. Daniel kalanong basipo kat kabenkong hakasnem kabalai jong Cyrus im Persia 8 pau ha Daniel bat uyoi ya kathma kabakraw ken. Kani katma kabakraw kade ka jingele jong kibor angel kum bala jekerteng hagani kalenong yaki angel kum u Gabriel u Michael bat ka jingele kalong bat kibor ka jingdom kiba la kan shot yakini kisim Persia hagani ka perthai. Daniel kalenong basipo kadekat bakatlai. Henry usim jong kahima Persia kabamot lang ba kibor baman ulayang nyele yanga ong u Gabriel kum ki kita ki jingele ki bangakwa ban kedo. Hoy hakisngi ki jong Moses u Pharo ulapan ila ka jong kadonot ban kongu yakta ublay ubaim jong Moses ban penlai yaki kun Israel na ka jinglom raw nar Egypt bakin mino na kani kejaka yaw Pharo la kan shot la tray de gibor baman baun pen kumjuru ha kita kisngi kiba u Gabriel uang ba usim Persia ulayang nyele yanga kidi kibo jong ka jingdum kiba kwa ban pen pulom ya ka jing tumu ka jong blay ban ai ka jing lai lut ya ki kun Israel langba kisim Persia langba u Cyrus. Ka kitab Ezra kalanong kabasaw haduk kabahnyo kaong kumni di Gibril jong kata kari kabatho ya kari Persia kila penduna bor ya kikti upajba juda bar kila penshitom yaki ha kabantay na marha kani kapor hadin balaay ka jing lai lut
bantai ya ka temple bantai ya ka nong ba Jerusalem kadon ka jing penwet par kani ka jing penwet kalong ba kini kibri ki kwa ban pendam no ya ka jing thumu baro ki bedai nadu ki sngi jo usim Cyrus usim Darius usim Ahasuerus bat usim Artaxerxes kata kalong man ai ka jing lai lu ke bapura ya ki khod Israel ki bo jong ka jing dum ki trai bat ki yale Daniel kalonong bashpo ka dekat ka baar bat ka balai u Daniel hakita ki sngi ula kuslai jin hado lai tiyo shem la bam jing bam ka bamut usha jing it hang ni pat u angel Gabriel Ukraine ha ka dekat bakhalai ha kalonong bashpo jong ka kitab u Daniel Henry usim jong ka hima persya ka bathowi ki bor baman ko manglaong ki bakan shot lang makibriw lang makisim ulayang yele yanga ka bathoyo angel Gabriel ar phuisngi kadei kapur jong kita ki lai tiyo ka jingsha jinget u Daniel namar ka shitiyo kadan nyosngi arfuisngi katho ya kata kalai tiyo namar ya kita kijingkular kijongblay ban pendap ban tei ya ka Jerusalem omdei tang hakisngi kijong Daniel bau Daniel udah sya jingit udah sngosi nakwar ban ong kiladon kisngi kijong u Nehemia haklanong kaba nengkong ka kitab u Nehemia ka dekat ka basau tater ka itu ba u Nehemia ro udah yam udah susi udah sya jingit namar ba kadon gejing sya penthut bantai pendap ya ka Jerusalem Daniel kalonong bashpo ka dekat ka basau bat basan u Daniel ula kmit laki khmat ha kata gejing itu pa gojong u bat ulai iyo ubriu blakup de ka jan linen u balapan po ialah kasengka da ka ksiar banala na upas ka dekat ka bandri ubatai ya kador kadar ka ba ulai i shapang uta ubriu ya kamet ka khmat ki ksangti ki kejat bat ki surkran bat uni ubriu utho ya u Jesus Christ namar haka kitab jing pempau kalonong berkong ka dekat khalai ru khasan kalonong ka baar ka dekat ka bakat pra kalonong bakat khandai ka dekat ka bakat wei hadu ka bakat riu ka kran ya uju ubriu batho ya u Jesus Christ Daniel kalonong bashpo ka dekat ka ba nyo hakata ka jing itu pau jong u Daniel kibri kibalai don rekat bar u Daniel kimshem layo i ruem Henry ong ka Bible ka jing knyu ka bakraw kalangat haki bat kila phetno bandri yaladi Daniel kalonong bashpo ka dekat ka bapra bat ka bakhandai u Daniel ubatai hakata ka jing itu pau ka jong u ka bor ka met ka jong u ka jing itanat ka jong u kala kala ula snow yaladi bolong kum ubapot nangta ulaya thia lengai ka dekat ka bashpo bat ka bakat wei kaladan pat ka kti ka blakta ya u ka blakran ya u bat uni udi u angel u blong balapha man petengan ya u Daniel ha ka dekat ka bakat ar lakran balong to wat shifting ko Daniel ba la ay ka khubor ka babaha pa blay ulaya snow ya ki ktien ki jingduai jong u Daniel bat uni u angel ulawan ban petengan ka dekat ka bakat sa bat ka bakat san Mantang lawan ban persuthu yami syapang kata kabanjai kibriu jomi hakisngi bakado ngala pendam laka khmat syaka khndo pat ngala samjar ong u Daniel habu yosngo yakini ki kibro kadekat ka bakhandiu terter dihakmi wei ubakum ukun benriu batho ya u Jesus Christ sa hisin lakta ikirmiang sintur jong u Daniel anakumta ong u Daniel ngalaang la kasentur bar ngalakran bar ngalaong hauta ubayang hakmat jonga a kanrat jonga ki jing susi jonga kila telap yanga namar kata ka jing itu pau de kabor kamdon shu hanga kadekat ka barpho hado arphuwe anakumta uloong metep balay ngalawan syame de menta nganlek phai pat banile pat usim pasha bat haba ngalalek mino hakmi usim kagris unwan handai ngan yathu hame yak e kabla tho hakajing tho jong kajing shisha ba omdan payene
ban nga persya yakini nritang Michael usim jongpi nya se peteng biang bani puli yake bentai ke basa haklanong bakat wei khat ar tater to ai boble ungkur khu e philang baro nak ta kabrom juble amen nginget ki khubor kilong ki basai kat kong ka Bible batu ai ba uble ungkur khu ya phi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sha ki paralok jongphi ba ru kumjo ban subscribe khnang ma phinyo ek jing tep ne notification man kapor kaburam ba ka jingu ngi aisha uble amen